Menteri Rangba Kajala Konrad K Sangma ulapan bena kajing rakhe kasni lailo jongkari India ba ka Meghalaya ha usnam arjar lai pu ar kadon ha kalenti ban poi syaka yok kakot ekonomi ka ba dolar kan billion ha usnam arjar lai pu ar kumju da ka thong ka ba he ban poi syaka dolar 6 billion ha usnam arjar sau penyo ha usnam arjar sau penyo kabadai ka snam rakhe ka jingdap shispa snam jong ka jinglai lo jong ka India bat ka jingdap nyup san snam jong ka jinglong jela jong ka Meghalaya ka sarkar ka thmu banbu ya ka jela hapdeng ki shipho tali ki jela ba paunam jong ka ri habaro ar tali ki thong ka per capita income bat ka sustainable development ni angnut ya ka Meghalaya ka bala roy kan dei ka wei ka ba yeng hapdeng ki jela ba roy tam jong ka India ong menteri Rangba Konrad K Sangma ha ka jeng yalang Menteri Rangba Kajelau lah kedeu ya kijing kiu ki bakongsan ha kijing tei ka jing pen yeso ka koi ka khia ka kam jngok kai perthei ka rep karyang bat ka jing pen kala ka sensyar khadar da dus nam arjar khat pra ka jela kalayo ban sanction lai jar sanspa kilometer ki surok bat shispa arpen brutuli ki jingken ka balapan kiu ya kijing bun ki surok na ka saw pulai kilometer syakan riu pulai kilometer man ka 1000 square kilometer kawai ka surok ka bastet ka basyongdor hadu ar pu ar hajar praspan ribu sauklor ka ba penyeso ya ka maulingkhung hariboy district bat ka silchar ha Assam hadu prapeu 0% na ka ne ka surok kandai ha Meghalaya ki jingthmu ki kenthop ya ki jing penhe ya ka kat lingsun jong ka Shillong ban pentroi kam ya ka kat lingsun jong ka baljek hatura bat ban sedang ya ka skem kit jingket ka bathmai ha ka than Haka jingi day bat ka roy ka para kita nong kendong palat san point live kundai lak talik longyeng mentaki don ya ka jing penyeso umba mundi haba inu jor bat ka baduna ia ka sahajar san spa tali house nem arjar ka kendai ka bagantup ia prabu ar point prabu 100% ki longyeng hagis nong kitau ka jing penbiang ya ki yeng hapo ka PMAY G kala poisha ka kendai bu kendai point 90% na ki unit pala menjur kat ba ka MNREGS kala penmi hadu lais pa arwe lak teli gisni trei kam jong ki brio house nam arjar arusau bat arjar arusan ki project jngo kai perthai ki ba shongdor hadu ars pa klor kum ka jing pen bhabyang ya ka pungum yam bat ka lenti ya telai roadway sha Shillong pek kidang ya shakman ka jela ka layo ya ka jingwan jong ki nong jngo kai perthai palat khan riu lak ngut house nam arjar sau bat kala penkiu ya kijing irap ya kijakasa homestay hagi ying syaka prapo persen kajing pen kre na kabenta ka 39 national games house nam arjar new ka kentup ya kamadan ya lekai ka ba shongdor tingka new spa lai pu ar crore bat ka bala ban shong breu kumba sau po hajar ngut hamau khanu kidak jong ka koit ka khia kila kiu bha haka ba ka jingyap jong ki long kemi kala hiar da san puai persen bat ka jingyap jong ki khunlung kala hiar da lai punyo persen ha ki san snam ka Shillong Medical College kan saplin ocean harangkat ki jaka ai sumar balapan he kilap balapan bha bat ki jaka sumar balapan bha ka jingshalan mar rep shabari kala nang kyu da ka ba pha ya black pepper sha Mumbai bat ya usok trun bakan sai kam sha Dubai Kiskim seng kam seng jam kum ka prime bat CM11 kila kershan palat prajar lais pa ngut kinong seng kam seng jam kat ba ka jain rendia kalayo ya ka kerdan jong ka jing pen pau bat jing pen itu sya ka perthai haka baidei bat ka maryang Kiskim Green Meghalaya PS mantaka kenthop ya san puwei hajar hektar la pendap da ki project ya da ya ki wadoi ki ba shongdor tingka lais pa sapu sau klor ki jing thmu ban penthma ya ki sor ki kentup ya kajing penbha ya kapung watslek ne kanan polok kayo do bat kamadan polo ka Shillong Technology Park Phase 2 bat katurat tech park lantat bakan aikam arno sahajar hakikam IT bat kikam syakri ha bakhot ya kajing itrelang menteri Rangba Kajelau Konrad K Sangma ulaong rengkat nila banbu ya ka Meghalaya hapdeng ki shipho tuli ki jela ba paunam jong ka India house nam arjar lai pu ar